Ka Jingmi kubor babon ki private hospital kila pensanget raikam ya ka Meghalaya Health Insurance Scheme MHIS na kabenta ki badon ha ka Jingsiew kala penlong ya ki babon bandon ha ka jingling a halor kani khamtam ya ki bawan na ki long yeng ki baduna ha ka yo ka kot halor kani na kalyang ka menteri badai Kmie ya katanat ka kot ka khya ka Dr. Ampareen lingdo ka badon menta sabari kata ha ka ri Japan kala pentep bakum kani ka Jingsiew ka jia man lausnam Bat kejudan jing thot sisngi arsngi ya kabaka daw kalong tang namar ka jing thot jong ka portal. Hakajia kran bat Shillong Mail ling baka phone ka Dr. Ampareen kalaong baki don ki Jingsiew ka baka Sorkar kala dap bansiu hinrai ka sudan tang Katto Katne ka Jingsiew ka baka Sorkar Kmie kam Ithuh namar ka jing pair jong artli ki scheme ki baka Sorkar jala kala penyeso bat ka Sorkar Kmie ha ka baka laong ban pen syai halor kani don kam ban pen biang yaki kot kisla ban pen tikenai yaka jing pen don kam yaki ni ki scheme wat la ki babun ki hospital ki lapeteng ban priang biang yaka MHIS card na ki pat ba hnrei na ka liang ka menteri ka kentui ki hospital bakim dai ban yaka jing don kam ki pat ba ha ka liang ka jing a jing sumar bat ban long ki bayai sha namar bak Sorkar kan pen kho yaka pisa ka badang sa menen ngila dep yaka to ka online video call ngilaya don haka video call pat ka ministry and ngila de brai ba u Ramkumar u secretary but UMD jongka MHIS unsale jongka NHM unsale chadeli lak santrik ngatrai santrik de ban lecture ti kani ka jingja ya kani ka MHIS kam dei kesin ka waning kong man usnem haini jo ipor kan don bet kani ka confusion namar ka payment ka pangila ai na kapenta ka MHIS syakini ki private institutions ngila de pha ka don kendit ka problem ha kataka portal access de manusnem ka long kumni inakan mau exactly mention snem of 9 September after for pengiapan renew yaki contracts jungi under the Pradhan Mantri scheme kalong kumju kani kamde ke aka ba kipat pa kidei banling aban sa shisni arsni kandon kandet ka confusion haki managers jongki private hospitals namar ba kapisa bala mang shaki kabadi benlecho ka account joki kamla ban poi de na kanika technological renewal of our contracts the payments kabalong due syakini ki private hospitals kabapun ngila depsi ladang akan mau mga sispa repusau klur ladep ai lupa syaki private hospitals ban cover ya katuk health insurance yaki citizens at large idon katu katni ki payments iba kathe ka Sorkar Kmie kam Ithuh nakadaw jong ka uniqueness jong kanika uniqueness jong kanika ka judge scheme ka bagi merge lang ni converge atli ki scheme jong ka state but ka scheme jong ka government of India di hangta ka don kendit ka conflict ban syai ya kata ka insurance claim ihap man penbiang ya ki katukat netli ki documents ban a certain ya ka usage jong kanika scheme ni kum ka Sorkar jela ni langsung dai ban nikren no sa government of India man sya ingi mangindokan la ka jong ka payment module nang bakan suk yaki private hospital tika kan tujur yaki private hospitals abadon ki high costs expenditures nakabenta ki nong shong ki badon ka hok ban yo yaka absolute cashless treatment nga request yaki hospitals ban long on humanitarian ground snova yarap yaki patpa jungi ki hospital baro kila don ya ka experience lang paya ka payment hi bon sin ka dues kala mandon ang ba ka clearance through ka one so ba ya isya pat wanom ya kani ka jingdon kam jong ki patpa ki jungi ha ka por bak ki pangjur lani ki hamle sha suman ka jing sumar ka bak kampo pun ka jingyot ka pisa ngin ya penbet ya kani ka kam ngin pen create ka cabinet memo ratio ban cabinet memo ngin hap syong badu honorable chief minister baginya kren ya kani ka kam namar ngidon kam
banyak sekali tu lang kum ke cabinet ya abang propose. Habatin, pej bahagi kisap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kisap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.